ki jing kan thop aga jing bam hon na ki babon ki kan hon halor ka jing bam sha kan thop lang ka kten panar ha ka jing rai la ka jalla lani ka state anthem kumala sha kan thop ka kten khasi bat garo ka wei ka kan hon ka bla tip kum ka sen jantia kala khot ya ka jing elang ker ki ha ka arp saw tre kula ling kot arja arp saw banya tai halor ka te ka man hawa yo banya kran baruba one job per tu president joga seng ulong makalong ka ek ka bas ngosi pat ka bakta ka jing sngau jong ki namari ka kten english ki penrung hendai ka kten jantia pat ki khlam penrung shu ulong bagajing kwa jongki kamde ban pen sngo pher jat ben rio henry ban pen kendet ben rio ka sarkar namar ha ki babon ki banta la syam bayaki penar ka sarkar ka shui ben baro shikata kajing ikan du jong im ta ski kalong halor kani ade ka emergency meeting halor ka tu ka jingmi jong kani ka state anthem jong ka anthem jong ka Meghalaya state ha ka ba ila pun pau ya ka jing persya ka jongi ba belai klam rung ka kentin penat ni jaintia ha tu ka anthem ti kum ka jai ben reu ka bakar pang ka badon ha ka state ka jongi kum bang cek tip na dok ipor bu munchwa ni don ki khasi ki jaintia bat ki garu light track ni don hamni tin dai ka sosi ka long bangi yo sngo ba ha ta ka anthem kimi tang ka kentin khasi ka kentin garu bat ka kentin pareng tilada la ban penrung wat ka kentin pareng ha ka ta ha ka anthem balai ka kentin jaintia la penduduk ya ka kini kalau ka ba sosi kum ka jaj ben reu bat pilai ihi lembagi press ru pilami sibon ki jing kan thok ki jing persya sipang gani ki jing le jong ka sarkar ti halor gani ka meeting ka bangi kren mata ni kwa ban pen pau saka sarkar bagan sko bha ban perkhat ban chok perkhat halor gani ka bunta ban reconsider ni gani daga ba penrung ya ka tin ka jingtia ha kata ka state anthem ka jongki te ha ka bangi yo sngo ha ka jing ya kren jong ni mentan lengba ki media lani lengba ka newspaper ni i bagadon kata ka act jong 2005 ka bakila an act te ngi ngim tip ba chapang kata ka act rela ni request ka government ba kan sngo ba ban amend ya kata ka act ha ka ban pedrum ya ka tin jang tia kum ka wei na dei na ka tin jong ka state ka jong ni amar bagani kalong kabakta ya ka sentiment jong ni ki pena ki ba don ki ba syong basa ang ni ha ka state ka jungi amar ba balai la shu sideline ne la shu nglet ya kata ngimtip ya kata ka ak baka ong kumno la keren kumno ko kum ka jingi i jungi ha ki newspaper ki ong baka official language ki pen mi ya ka ki khasi bat ka english bat ki dang persyang ban perung garu oh iya kata ka official language ki miakran tambalang kum ka state anthem ka di bandung ka tin penar ha ka anthem ka jung kata ka di semua ka jung mentawat ka state ka jung iru ngi i ba ka don ka Khasi Hill district Jaintia Hill district mo hadoki autonomous district ru ka don ka Khasi Hill district autonomous ka don ka Jaintia Hills balai kita gidan la ka jong kata ka lapanya pher mo kata ka jingye pher jumun kam don ka jingye pher ndai upanar par doi pina sngap tanga ka tien ga ya kren ru ya don la ka jong ka tien ka thlei ka don ka jingye pher ngim ang bangi long ki ba ya persya la ngin long komunal bandan kata ka jingye persya ngim don kum kata ngilong hi ka wei tang ba pi ka long ka ne ka jing long ka wei la da pi kan mau ha gitu jing ruai ki ba pi ong mentan kriam punar boi wa ka to dai tan ka jingye la estate ha gitu ki por bagi snai gitu jing ruai banlum banlang ban penit li ka jai pen riu banginya fight ya ka state te ka to dai ta ka jing ruai kam dai ka kanu ka anthem ni ka ban ong ba ka dai ka jing ruai ban ba ka dai ka jong ka jai pen riu pi tengah ngasmo long ba ha gino ki bentar ki don ka jing ong ba khasi upna te balai kin mata ki penja ai kata kalau kaju shu ja kum ta nomor ba ngi ai ki bentar long la shu sideline ni tiga don ka jing sngu ha ga jai ber bangi hapan pun kendet thia ai ka sorka bat ni kerpat wat gini ki MLA ki jungi ki MLA penar ki jungi bandon kata ka jing sngu pe na ka bentar ka jai ber penar ka jungi lam kum ta ngi mut ki kata ka ban pen phia ai ka jai ber ka jing itali ka don tambah apa ngi don kata ka jai ber ka ba long hi la ka jong ka identity ka bala don la ka to menchua ka culture ka ni ka tai ni don la ka jong te balain penjai ka ta ni ka official language na mar ba
impendon kam ya kata kestin khas jaitia ni apo hak state ke jongi di ndum por chua dai kai ka bangi smu kum ka jai pen riu bangi don ka jai pen riu penar te ha bangi don ka jai pen riu penar haga anthem jong ka state ke jongi ka ba kum khasi upnar bat ubaru kia don lang tingi ru kum ki penar di ban rung kai ya kata kin ka bangi smu namar kata ka kata ti ka kata ini namar ba kum ba biru bi om ni mentan ba isekran be kata khasi jaitia mo kriam upnar kadon te kata kami be kata te lada kami kata kadon be tang kowe kajai benda te badai mi khasi jaitia kadi kami be tang khasi kai kam dai kai ban mi kata ka penar ne jaitia ka state ka sarkar ban mi te kata ka keteng jaitia ndai ba kam bagi pen mi mangi ka sarkar ban mi kata kumpong ibi mentan tewat hagiduk ipor gi pamanchua kata ka council khasi jaitia united district mo autonomous district ndai anda gi mayo state ki phia pati kata jaitia autonomous district council balai bakadon ne te bari penjaga ni ta kaji kwa ka jungi kalong ban penrung lem ya ka kien jaitia ha kata kan ten kum barung ka kien khasi kum barung ka gargaro rung sai kien jaitia ro khniat kai ilan ilan kin penrung lang ita ban pun semua jan ciu kai ndai bangin ong ba kisna ka jaitia anthem sala ka jongno nin ko ang ta penrung lang ka ni ka state anthem ko punta kin penrung lang ni kitin jaitia nakaliang ka senjaitia executive committee ka belasong mata ka sungi kalakar pat ya ka sorkar ban semua bahaban wat ilat lenti da ka baka amen ya kata ka act jong 2005 ka amen ya ka ban penrung ya kata ka skin benar hak ni kan tempe lada kalung tang silain arwai du compare tang bakal rung ngirung ila sungai kum ka jai benri